Kinongelam kaseng Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association hakasngi sautarik naitung kalapenlong ya kajingelang bashisin shisnem general meeting jogi dekhot jongka hanong thamai umsning riboy district. Hakani kajingelang la shimpenta de kinongelam bat ki dekhot na keleng ki district bakun thop na Jantia Hills, West Khasi Hills bat riboy district. Kajing temu jongkani kajingelang kalong ban ya phliu jingmut ban penroy ban kentiu ya ki kam rap kam riang bat ki kam ri jingri kam tam ya ka kam ri siar. Habakran Shekila Pathai Khubor uba Daminot Siliang, President Meghalaya Poultry Farmers Welfare Association, hakajinga danlang uba Alban Siem, Secretary Lambat Kidekon, ulayathu hakani kajinga lang layo abne kran halor kamat ke bakongsan. Kata ban kentui ke sorkar ban penstet ya kajing kular jongka ban bu no daka quarantine check gate ban check ya kajing rung kertep kisiar na barjela. Kan ikan khangla de kajing rung kisiar ki bapang kabala aban kata e kisiar jong kinong rap kan ikajela. Kumjuru kan penmento ya kinong risiar kajela ula penkut. Penakliang jongka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association kini kedeka annual general meeting ke jongka. Akabang iyo ban kenduk lang ya bat kiwi ki Asian kiba barok ki Asian kiba don pok ka jela kumbangi snupu mentang kiba la peniasok bat ka Meghalaya Poultry Asian ke West Jantia Hills kawai ka Riboy kawai bat ka West Khasi Hills kawai kiba layadon pok jongka Shatri jongka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association teling ba ka janmit kiba mentang kiba bun ki agenda kini layo ban yakran lengba kini kesngi ke mentah kumno ban wanra ya ka baha kamiat karoi kapar jongki paranong rap apo ka dong bat ka thain ke jongi kimat kiba kham kongsan kiba nakliang jongi ngiyo ban yakran kini kesngi ke mentah kalong ban kerpat jor ya ka sorkar bala kumno kan penstet ya ki kam kiba ka kalakular syapo ka association kau ka benengkong kede habedi bat ka jing penstet ke jongka ya ke jing pentrai ya ka quarantine check gate ya ka baka kelabu under construction mentah ha umling na ka benta ba banyo ya ki ban check ya ki mar ki bawan na sabar jongka jela ke jongi bat kumbangi sngutu aga jing yalang ke jongi bat ka sorkar nilayo ban ya shong meeting bat ki kila ong kat bom pat trikam ke quarantine check gate kinbu ya ka task force hakbidi bat kaniru ngi kerpat jur saka sorkar bahkan kampen state no kala kular yangi banbu ya ka task force hakabak nakaliang ka action ru kan ya don bentah bat ka task force ya ka ban head daka district administration te kada du mentaru kani ngi iba kampat poisono ngimpat la ban pentri kam ya kata bat de lengba kani ka jing bomla ka ngala ban ong ka jing fail jongka government ban penstet iki kam ki jongka ka lawan ru ya ka jengko kumba POE leng baki kubor menen kasngi ba kladon ka jeng issue ka counter sign ya ki help certificate ki bawan na sabar claim da don ka checkpoint ka babiang but let's say nakaliang i doktor ba de ya ketika dispensary borni ila pendap ya ke kamram ke jong it ya ke belab tha na kibor ki ba shalor bat ladai intesru innom yo jakahi bantes namar ka de tang ka dispensary lakum numnong isngutu syai ba de tang ka kade ka ba ngisupet daki khmat laneka taka fiscal bangin supet suyet khmi tang da ka ba pet om da ka ba ngites te kimdon ki jaka ki babet ki babiang kata ka pendeko ya ka rekom trekam bat haju kapor ngiyakran habidi bat ka ba lakumno ka sorkar kumba kaladep ban kular bahkan kenthop langno yaki nongrap nongris yar sha hakpo ka mission ka bangin tip kum ka poultry mission ngi sngutu babidi bat kaniru ngi kerpat sha sorkar bahkan kampen stat yakani knang baki nongrap jongi kinyo jing mentoy lengba kanika scheme lengba kanika mission bat ka weipat ka bakhadu ka mat ka bakham kongsan ka bangi yakrana kanika por kalong hakabide bat ka yau ka hat kumbangi tip hi ba une usnem hi baro sisnem ngasngoban ong baude usnem jong ka jing tim yaki nongrap la kalong hagi nongrap jhur rap sing lane hagi nong ri jingri
ngasngo ban ong ba gede ka snem jong ka jing tim pej using mdondor pej usensar mdondor pej usomenken keba kinong rep sene ki penmi bah man usnem nyopo prapo mentak hatsan arpo tengka lagalong haki kisiar ki bangingiri man kapor ngi juong sigi pres ba ngi jenjar tang hiki lai benai sau benai ndrei kapor liur kador kabet kabiang kamar kaya tenrei mentau snem pat kalong da kongpong baro sistem ni mat ya ke jingdu nong ke bakraw lang ba kini ka snem ka ba mentaro namar ba kamar jongi kamya kamar ka bawan nabar 1.8 sigilo praspa kalalekyo kimar hi jongi hadu menta ngasngo bendong kumbang ong menting meneh kisiar jongi gila temen sa hasem don giblami temai namar ba la kiladon lai kilo sau kilo kayo kamdon kani ka penlong ya ki nongrep ki jongi ban face ban kendu ki jing ban besasa ya ki siar ki badon hagi farm ki jongki but de halor kani ka nongrem ban nakaliang jongi kum ka association ngin ya mi biang sasisen om syu ban tit jingkhang ya ka sorkar dan rei ban mi daladehi kat ba ka sorkar kampat pentrikam ya ka task force lane ka quarantine check gate ngin ya mi pajba na kabor jong ki para nongrep ki nongrisiar ban yami surak beang ban ya ap surak beang ban penpai ya kisiar ki bawan na sabar jong gejela ke jongi ki bom beang kita ki kot kisla ki babiang te nakaliang jongi kum ka association ni sim ya karai ban nadu menta kat baka sorkar kampat penbiang ya kita ki eki baro ngin ya don be surak ban penpai ba ya ki jingri ki bawan na sabar jong gejela ke jongi.